Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha, ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Hei ïa to na ka bynta u mot uba da kular lane da kwah ka Assam u buh na ka bynta u mot sah jingkynmaw ïong une u forest guard ïong ka Assam, katkam u mih ha khubor ïong ki. I na ka liang ka chnong. Ka Dorbar Shnong Mukroh ka la rai ban ïeng pyrshah beit ïa ka jingthmu jong ka sorkar Assam ban tei ïa u mot sah nam jong u forest guard ha Lapalang Mukroh, uba la shah siat ïap lang bad ki san ngut ki nongshong shnong jong ka shnong Mukroh ha ka step jong ka 22 tarik u Naiwieng 2022. Ka Dorbar Shnong Mukroh ka la shim ïa kane ka rai hadien ba la saphriang ka khubor hamsaia halor kane ka jingjia. Hei ïa to na ka bynta u mot uba da kular lane da kwah ka Assam u buh na ka bynta u mot sah jingkynmaw ïong une u forest guard ïong ka Assam, katkam u mih ha khubor ïong ki. I na ka liang ka chnong da pyrshah jur i wow wan buh ka forest Assam lane ka sorkar Assam ïa une u mot sah jingkynmaw heini thaw wa jia ha Lumpalang Mukroh, i da lei lei i wym shah i ïa kam kine ki jait buh ïong ka Assam na ka bynta u pynsah kynmaw ïa utai u forest guard ïong ki u ïap.